Ïa ka met jong u Dr. C. Manjunathan IFS uba la khlad kyndit ha ka janmiet jong ka 10 tarik Risaw 2023, la pynkit sha shnong jong u sha Bangalore, hadien ba ki la leh ïa ka postmortem ha Civil Hospital. U la khlad hynnin ka sngi hadien ba la wanrah ha Woodland Hospital, bad la ïathuh ba ka jingïap jong u Dr. Manjunathan ka dei namar ka jinglang tylli ka snam ha u klong snam. Ïa ka met jong u la rah beit beit na Civil Hospital sha Guwahati Airport, bad nangne yn sa rah beit sha ka shnong trai jong u ha Bangalore. U Dr. Manjunathan uba 45 snem, u dei u Secretary ka tnat Animal Husbandry ka sorkar jylla, bad u la ïehnoh shadien ïa ka kurim bad ïa iwei i khun iba dang 3 bnai. Ka long kaba sngewsih shisha ha kine ki por ba ngi ïoh ïa ka jingtip ba u Manjunath jong ka sorkar ka jong ngi ba la trei bun snem bad ngi, u khlad noh kyndit da kaba ïoh ka heart attack kaba jop ha ki snem sha kiba ïeng kiba sem. Bad na ka liang ka sorkar ngi da pynpaw shisha ka jingduh long kaba khraw ha ka jingkhlad noh syndet bad kyndit jong ngi. Kumba nga tip ma nga, kat kaba donkam ban leh, la leh da ka sorkar. Bad ngi ïoh jingtip ba bapli kynrad ka kylok kam don hangne, don khun ba dang 3 bnai, ka dang ïoh kyllung khun ba nyngkong. Ki don sha shnong. Te nga ïohsngew ba kine ki officers kiba ïatrei ryngkat lang bad u Sir Manjunath ki la ïatyllun lang naduh mynnin janmiet mar shu ïoh ïa ka jingtip kaba sngewsih. Kine ki por bad kan leh kat kaba donkam ban leh ban pynpoi suk ïa ka met kaba dang sah jong u sha ka shnong ka jong u sha jan Bangalore sha kynmaw shuh. Ngan ym lah ma nga ban comment ïa kata, ngin ïa wad jingtip shuwa, ngi dang ap ïa i Honorable Chief Minister, i dang don sha Garo Hills. Ka don ka program kaba kyrkieh sha Garo Hills, bad ngin ïa wan, ngam tip tharai ki colleagues kiba la ïa wan lang. Ngi shu ïa wan hangne ban ïa ai shuwa ïa ka jingsngewlem ïa ki bahaïing jong u Manjunath.